Ka Duran Cup Football Tournament ka ba Chispa Lai Pusau kelas sedang yang hendak kesengi hanong ba Shillong. Ha ka ba ha ka jingila kai ha ka grup E ka dei ha pedeng ke Shillong lajong Persya ya ka Malaysian Armed Services ha ka ba ya ka di ke jingila kai lapan long ha Jawa Halal Nehru Stadium. Ka jingila kai ka long ka ba itenan ha ka ba sedang rai tang hadin katu ke Nepor bak Shillong lajong kalayo bantep ya ka kol ka ba nengkong ka Malaysian Armed Services kalay kuntenge ban penpai hanrai kim semlala setia hadu bakut ka kelas jam ha ka kelamit ka Malaysian Armed Services kalay kuntenge ban penpai ya ka sigol ka ba ka Shillong lajong kalatap hanrai kim semlala setia na kalyang Shillong lajong kalay kuntenge ban tap saya ka kol ka ba ar hadin katu kani kalatap sa ka kol ka balai bat kat badang ya kapor ka Shillong lajong kadang yo ban tap gol Persya ya ka Malaysian Armed Services hadu ba kini kinong ilakai jong ka Malaysian Armed Services kala do mensim no hadu bakut jong kapor ka lajong kalayo ban tap hadu henriu kol la not Persya ya ka Malaysian Armed Services.